Kuliah Cuma View Session 4 te amar kibun plat kiba keli bat kiba komen kiban masih janga te amanse ngan shu shna ta video ban batai yakitu kiba apply hi dela demo te namar ngamla are ban jubak iwe ban ayu te kibun mai kiba keli shpanga post preferences ki sakut be hangtu te kitu kiba ban tips phangane spe ik video berakut te ngan shu batai api ngatrai pin satu hi tang kumno ban le kumno pandap kamde re kabe kasuk ha te kitu kiba apply kiba kalish phang kiba dei CBSE ngala dan batai ba kiba dei CBSE kiba dei NIOS bat kiba dei nakiwe gibot shubu kiba dei nago ti ne Karnataka ne kino ru kimla are ban apply jong ka Meghalaya nomor ba kadon ke subjek khasi kemud ba lara phimshim khasi bet phimyo are ban apply tilara dei sekaro bedai phapshim ke subjek garo hapo kelas 10 ma mudba klemshim me katu ki subject language phinom yo are ban apply kan mau phila im apply tang ki division ngut shu re wa Nagaland ne Manipur kidon ki ba English and Hindi be te tang kitu phila ban apply la yang ta pu Meghalaya phinom yo are ban apply mudba phapshim be ya subject khasi la ne garo la phikwa ban apply po Meghalaya kan mau ba me kata ki bre CBSE ki bre inono ki but ki bom don subject khasi phinom la are ban apply te ki ba field subject ka kelas 10 phinomyo are ban apply nomor ba phinomyo shu ban khin percentage te phinomyo are ban apply ada bi fil ka science ne bi fil ka maths ne fil kano ro tama fil subject kawei pi pass fil q class te phinomyo are ban apply te ban apply mensyai bhai kita margi bun bhai pakali kita artali phinomla are ban apply te baro kilong eligible ban apply ki bala pass subject kemamo sanpho rupo nyupo percentage phila bi apply ubalai po percentage ru ula bi apply tang ba nomor kadai ka merit basis kamut ba kinyo be kiba he percentage omdei gibaret lala phirit ru phikwa ban apply phila be ban apply is okay phila be ban apply phiyo be omdei re bomyo phiyo be ban apply ndre ban sha select pade kin select be igi topper be kiba khamhe mak kamut ba prapo percentage kumta tarter te kan sayer kumta kan te kamut ba sngap hai kita temut tang kiba he percentage yo ban apply yo bet baro like no ibo field subject like no ibo mshim khasi mshim garo language kita de kinum yo are ban apply athrai pla suthu ya kata te enda pila apply te enda pila de pendap le detail na raksidong tekan poi kata ka post preferences mama shwa bangan poi kata ka post preferences ru shwa batai bha shwa kata post preferences skam hai kane ki ba ko apply kan mau wat nom jit tang khandiat jit lot bet baro kisnong wat nom slide kita jit lot bet baro kisnong tangba I preference no kam sejangai I khmat igi phikwa ban jet ningkong chu phikwa ban jet shoi ba jan sinong lade I ban ningkong kita ban ningkong ar balai ten rei ban yo phinyo be ya kata ka ba ka percentage jung phi ka ya ha phinrung be ha kata be murbala dai I preference ka ba hispa aru te ha ka tu ka sinong lada kimdon gi we gi ba kham he percentage phi phinyo be ma phi ha ka tu ka ba hispa preferences kan ma ba ya ta mo murba yele ban jit baro te wat nong kuslai la rapitre no noru nomar banam ta kane kam anda pilayo pinyo transfer wet haden arlen la license name pin sayo transfer wet haki jaka ki ba la rakilat pus mi khamjan pinyo wet ban transfer te ba pinyo ban transfer tang arlen ne license haka jingtre ka jong phingun arsin kum tai la ngam bakla arsin pinyo transfer wet te lan yang ta pinyo shu ban transfer te la rapi kwa ban yo syai kam te jit baro kipus te layo hang no noru biang baik te sa sim transfer pat hadin kan ada as name and sis name pin sayo ban sim transfer te sa sim transfer ta tentang ni point no shphang ta ka post preferences te on point ta first post preferences ngan shu batai daga ba shu tho angne thrai pin yes tu i kumno sapai bha kine mo kine kisno kumno kan me ki di box ki bala apply ki stu ba ta kita ki post preferences thrai ki ati ba marwa kami kita ka post preferences te shubo te mentang ini poi habere ba kata ka post preferences kan mau bha gitu ki ba apply hi lang ba ka phone ba apply hi lang ba ka laptop te ki ba kali ki ba sakut hakane ka post preferences man pandap sngap ha te nakali yang ka jonga ka jing pensai nak jonga ong ba ki ban jitlut bait baro ki post tada ki don kumba jong ki khasi don kumba hispa khan yutli jitlut bi baro te ka shonga phi phila ban jitlut baro na phi tang san phone ne kano ka shonga phi tang ba ka nakali ka jonga besutu ba bi ban jit bet baro yele ban jit bet shubun nomor ba ala da phimyo ore kitum nakmat phimyo hiyo nomor ba
kembang ada on khmat ba pin sayo transfer hadin ndala tre kembang katukan SNMA. Dan poin ta habai de barka post preferences te anda pila poin kata post preferences margibon mahagi pasak kodang ne te shubu hang ne mo habai kan mau wan pendap da us nomor mo in serial number te kembang pila pe hakane ga duru kan wan kom tu te dengan batai mentah hang ne try pen UI hang ne batai shubu anda pila scroll bang tu pila wat kisnong pin poin nomor live way serial number live way kisnong ga de mau lang riang te hang ne kan don ka box mo post preferences kan thong tu te shubu phi ko ajit ning kong te pin lek no pendap lu nomor 1 nomor ikne kis preference number pendap hi mo mde re bayo nang nang no mde re ba shim ni gine pendap hi to ngane atho 1 post preference 1 te phiya kisi phinya phi scroll biang phi poe kasnong ha nomor sab san gri kasnong mo pat te phi ko ajit ba ar phi tho angne 2 phi poe biang sapo poe nomor sispa serial nomor sispa poe kasnong mo snai phi ko ajit balai phi tho 3 te yat bi kum tai poe sispa prapho phi ko ajit basa phi tho 4 te la ka jong te shubu kitigi we bde ki kham jan sinong hamo pan phi poe hang ne phi ko ajit number 1 ne gane phi jit first preference phi tho 1 tho be do serial number phi la ban jom shuffle shirum sinang mle lere tangba in serial number shubu la da phi jit san pho to legi post kumut ba u preference number yang phi de ban kod be san pho la phi jit rup pho phi dum kod be rup pho kumta te la ban poe hang ne gan san te sao hang ne un cube yang shajrong 1 beng ne number life r 1 no ban reu here yang shapo 1 ban nyau cube yang seneng 1 ba phra kat kum gi pus kan tang ba kan mau de re ban tho uju number arsin ada pi tho uju number o preference number arsin kamut pa kamlong re ban submit kade ban yai serial number be phila ban shuffle nang nang noru phila mlele re tang ba kita ki preference number jong phi ki dim long serial ke jeng buat banai post preference number balai nomor la shu ka budget bening kong jong phi post preference la ka percentage jong phi ka biang phinyo ba ya kata ka bening kong ten re la da kam biang kin ya sa ka ba sa balai ka ba sa ta kino ni kita nagi san pho la ni spa preference pa hijen te hakino kita ki snong ba duna ki apply la ne ki ba khamduna percentage phi he ma phi phinyo ba ha kata ka snong ten re la da phila ha ka fast phinyo ba ha ka fast ta ka shong ba ha ka percentage ka jong phi dengan try cut ne phila suthu hi te sapersang ban le hi kitu gi ba yu te ma takan ne going ong phi ba persang ban jit lot be baro ane jit khambut khnang ban suk adin ba phinyo ya kam mar ngala ya kondu bun gi bala ong nga ki babin mar ba jit tang sau santali te kham yo ka percentage ju ki ka hai ba an rai mar be jit tang khandiat te kitu gi shnong gi we be ki duna percentage te gi yo no de ki we be kata ka de jeng bakla te ngala da ong lupa ba nda pla tre kumba tu kan SNMA pin sayo transfer hi te pin saya le ban wat shaka bajan ka shnong jong phi gen te nda phi ko asya kam sele kumta te tang kan nei flejubun